Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Asha Worker Union kalapan jingshai na Menteri Katnat kakot kakya ha kabede bat ka jingkam jong u baya kapisa kinong tre Asha ladap ban siulut bat ladap ya penbet ka Presiden Kamawu ka kong Mira Jun Marsing habakran chi kinong tho khubor ha kasngining kong kilapen pau ya ka jingbam snow ya hab ka jingong Menteri kakot kakya uba wailat miki shila ka baula keno ba ka jing thot ka jing siu kinong tre Asha kadai na kadaw ka jongki na katanat kakot kakya ka kong Mira ka laong bakat kum ka jing song jing yalang kinong yalam ka union bat ka NHM kilakam ba ka day ka jing na ka liang katanat ha ka ba katanat ka lakular ban penbet kloy kat bala ban siu ya ka jing siu jongki Asha ka bala penlong yaki Asha ban wengno ya ka jing ki ka jongki hadin arpos ni baki sange trekam shu kalaya thu baha ka juk kasni kinong yalam ka Mawu kidang pan jingken naga NHM bat kabaga union kalayo ya ka jingtip kabatik na basaw klur prapo arlak hendreu pausan tingka ka jing siu kadang sakut kakong Mira kalaya thu ba hadu ka artrik urumpang arhajar arpundreu ka union kadang pan jingken naga NHM ya kapisa badang sakut bat ka jingtip kawakilayo kalong arlak prahajar tingka Kamawu kalapan pau ya ka jing sngongu ya ka NHM kabala shimkya ban penbet ya ka jing ha ka baydey ba ka jing bom yo bainong kinong tri Asha balabun benai Hadin arpausni kecing sangat try kam jung ki Asha jung ka Meghalaya State Liberal Koi kata kadai kecing sedang nadu ka pratarik jung banai benengkong arhajar punriu hadu ar punyong tarik jung banai benengkong arhajar punriu hi kala don kecing kendu lang lani kecing shong meeting hapadeng ki officers jung ka NHM ban kum juru nakaliang kinonya lam jung ka Mawu hapo DHS ha ka meeting la discuss hani bat nakaliang jung ka Mawu ngilapan jingshai halor kanong rim ka ba ka incentive ka jongki Asha ka sakut bun banai nakaliang ka jongki kila penshai bat kila itu kila pen I hiru yangi ling ba ka system ka jongki ha e ba ka pisa ka sakut katno nakaliang ka jongki kila push sha ka system katno kala alaj bat katno kadang pending ti hadin ka jingya karan ka bala aslem nakaliang ka jong ki NHM hi kila kaliangi lano kin call off hi strike tena kaliang ki jongi ong bangim laban call off na marba ka incentive jongki Asha kadang pending hadin nang ta padeng ila appoint no ka jingi shong meeting sepo secretariat ha kaju ingesni badu MD hadin ka jingi discuss bala aslem ba badu MD pula request ki Asha bakin call off no ya ka strike bana kaliang ki jongki kila request bakin clear no kat bakila hapo shi singi arsingi ya ki incentive ka badang sa ye kum kinong yalam ngila asyim ya karai bangin call off no ya ka strike nama bangi sngau thu hiru ba ka kam jongki Asha kalong ban CF ya ka live ka jongki wei ti hnrei ha ka live phau tarik pat niyo I ya ka news ka ba I health minister ikran I ong ba ngila clear load ya baro ki pending jongki Asha ngila solve mo ya kaneka problems but kumjuru I ong ba kadon ka issue ha ka biade berkene ka pending tambah kam dei nakaliang jong ka department hnrei ka dei nakaliang ka jongki ti kani ka kantin ka ba ikran ban ong ba kam dei nakaliang ka jong ka department ka dei nakaliang ka jongki ka thau bet ha ka biade bat ngi ki Asha te nakaliang ka jongi ngi kwa bantep ha kano kanong rem lani halor kano ka dormo ba kata ka pending issue kan dei bat ngi ki Asha kadi kijing bom kwa jong ki Asha ban shim ya kapisa ne ha kano rukom nakaliang ka jongi ngim so tu kebat ru ha ka tu singi ha ka tu khubor I ong bangila solve ya ka problems ngila clear load hnrei ha ka ju ka singi nakaliang jong kinong yalam ka Mawu ni ngila pan ya ka jing khain bat ka jing tip ka bati kana na po finance badai jong ka NHM jong ka state baro ka koi ngila ba ka total pending kadang sa hadu saw crore prapu arlak 100% tingka kat bana kaliang jong ipat I ong ba ladep ban clear load dan rai kat bana kaliang jong ka department pat ka kam ba kadang sa saw crore prapu arlak 100% tingka ti bat katu ka kentin ka ba I ong mo ba kam dei ka issue bat ka department kadai bat ki nakaliang ka jongi ni kwa bangin yo jingshai na I health minister ya kata ka banta kadai ka bangi da kwa bangin yo jingshai na marba ha kanu kurukom kanang bayo le se lada kadai kala dai ka issue bat ki Asha kanang ba nakaliang jongki Asha kila pendet kan bakin yo ya ka incentive ka jongki every month om bakan sa akut kum menta da kisan banai ken ru banai
Shu ru hiong ban nakaliang ka jong ilaban hadu arsin ya ka kantin amdai ka ba ikran tang kisir li si kadai ka ba mai la tip ha ban ong ba kadai ka issue ka baya dei tang bat kadai ka issue jong ki asai kamdai ka ba nakaliang jong ka department second dia hang dengan pensaya ki balada kamdai nakaliang jong ka department nakaliang jong ni pat ni la yo jing tip na ko finance kila ais ndo ni da kan ka list mo da kan ka chat bahang ni ki pending ki dei ki pending haki MO ki pending bat haki BA MO kamud kabadai bat ki doctors jong ki facilities kabad ki asha ki don nang tabat ki ne ki block accountant jong haman ki block ki baki asha ki don hato kine ki medical officer in charge bat kine ki block accountant ki de ki asha namar kat pun gajing lam jong ni kine ki dei kine ki pisa baka pending kadai leng ba jong ki te i health minister pat i kena baka dei ke issue jong ki asha hi kapani begini ki medical officer in charge bat ki block accountant ki la dei ki asha kim dei shu ki brew jong ka department namar ka pisa ka pending bat ki ye bat shu hang ni ka pensaya pi hoat na kaliang jong ka department kala le shitam mo ban siu ya ka ban siu hi ya ka pisa hapo kini ki shisni arsni tang bakat hadu ka ne ka tarik ka ba menta ka bangidon menta ka pending kadang dei sa arlang pra hajateng ka Batata kadi kejingtip ke bangi dan yo na state finance menesi teng sngi idang sen hapo WhatsApp jonga tinga so ban ong ru bakum minister ubadai pek ya kata ketelat ko ke kia mo kabadai ka department ka pamai idai pek ila dei ban sim kia ken habaki asha ila syong kila syong sangi e kejing terekam hadu arposi nakaliang jong im don ko wiru kejing keli balai pi ki asha pi syong sangi terekam kumni im kwa ban keli hiru nrai ngau kan dia pat bani shu kensan ikam bana kaliang jong ki kila sol ya kata ka problems da ke ba kila ada ban siulut ya ke insentif jong ki asha ya nakaliang jong kami kilia asha workers union pat hang ni ngapen syai pat ba kamlong kumba i health minister ikran hak news ke jong imen live powtering nrai kat kum ka to ka live powtering ke bama i ikran kapisa kabadang pending kadang desa sau kror pra po arlak henry pusanting ka kumbanga ong nene ya sa sisir nakaliang jong kami galia asha workers union ngi kerpat ya is Violet Miki mo ibade i health minister jong ba in pensaya ngi ha kabayade bat kata ke issue jong ki asha na kabanta kaneka pending incentive ka jong